खत्म कर दिया। तो वीडियो में देखा था, अभी तो सामने आके खुद से देख रहे हैं। 43 निप्पो कॉलोनी पूरा खत्म। ग्राउंड में भी पूरा पानी पानी। ये तो बर्बाद हो गया रे। गाड़ी एक तो वो पूरा खत्म हो गया। वो देखो मारुति 800 देख के खत्म हो गया वो भी। वीडियो में तो देखा था बहुत भयंकर से था, सामने आके देखा है तो और भी भयंकर लग रहा है। जो वो दूर में है, यहाँ से कम 100 मीटर दूर में है। 100 मीटर दूर में होके भी यहाँ में देखो इतना खत्म कर दिया। यहाँ तक आया है। फिर ये घर से Janbaro ka wei kanep ko koloni ka badon hapo ka jela Arunachal Pradesh kalasarat ha ka umsaw ka shyrkhei bada ki photli ki ying kilasha pun julor ha ka te ka umsaw ka shyrkhei telada pikwa ban tip khamni asas ngabi kane ka video hadu banakut parwat kalian ban share like ban subscribe jugum ju ya kana ka channel khnam opinio ya ki news update ki ban sawan hapdeng ka kam thwet ban pelaj im ka badang ya chakmat ha ya zali ke yi Panyor district Arunachal Pradesh ki kanhun yarap ki lalabiyang saya kawai kamediap na kajaka baling shop ka umsaw ka shyrkhei ha ka thanyep ko koloni ki dikhot ka NDRF bat SDRF rengkat ka jingyarap ki nongsong snong kilala ban sei saya kawai kamediap na po ka umsaw ka shyrkhei kane ka jinglap thamai ka jingkiu ka jingyap kelas dang ban kiu hadu arngut ki briu ki balati kena bakila khlat no ha kane ka jing thai ka basngausi ha ya zali katkum ka jing pensyai na ki bor officer ka district dang sa sasangut ki weipat ki badang cha rangai na ki jing syarong ha kane ka umsaw ka shyrkhei katba ki kanhun yarap ki dang thwet ha ka te ka jakam ka khubor ka basngau tanat halor ka jing pelaj im ya wei khunarit ubadang khat mrus nem karta hapdeng ka jing shyrkhei bat ka jing bethai slap ka balahir kansan ha ya zali ke yi Panyor district ka wei ka khubor ka bapan kyrmen kalami na ki kanhun NDRF bat SDRF bat ki pulit kilala ban pelaj im ya wei khunarit bat uwei uksew ubla sakut hapdeng ka umsaw ka shyrkhei uneu khna latip kerteng kum ubi shu sinha ubadang khadarus nam karta bapule ya ka kelas 11 haya zali government higher secondary school ha ka porman step kat ba udang persang ban phet syabar ying jong u na nep ko koloni namar ka ka babuthei kansan ula syarong kansan ha ka te ka bor ka baklan u bisu layo kurup ya uwei uding u baper po jong te ka bat ulas no hangta harangkat par uwei uksaw jong parlok bamarchan jong kila sakut hadu nyau kenta hapdeng ka umsaw ka shyrkhei nadu ka porn riu bajem step layo i ya utei khna bat ya utei uksaw kidang kurup ya utei uding u baper hapo jong te ka umsaw ka cheliu bat ka jing khlan ka bat ka jing stet kalong ka bama hadu kata-kata ban lej pelaj im ya utei khna wat ki kaliru kidang per hapo jong te ka umsaw ki kanhun NDRF da ka jing slur kila jingi persya ya ka te ka umsaw ka shyrkhei bat kila poitik sya ka to ka jaka badon utei khna ha kapor kumbasi baje mensngi kilala bantan ya utei ubishu harkat baduksaw ha ka jaka basngan ubishu sinha ulaya thu rengkat ka jing sngongu ka bakrau ha kapor ba ulati a hospital ngala perkat bangan saya be hapo jong kane ka umsaw man ba ngayo i ya ka kanhun yarap ngala tikna bangan sa imbiang ong ubishu sinha उसी पेटी में बांध के पूरा रेडी हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो वो आदमी जो ठीक है ना, हाँ यहाँ देखिए तो इतना दूर में है, कैमरा भी और जूम करने से मतलब अच्छा से नहीं देख पा रहा है। कम से कम 200 मीटर जैसा होगा, दूर में हो गया।